to nukong ngai kubli ya ka tim jong uri boinus ka ba laya pelaj por knang ban ya don lang kan ka janmit bat nga khamtam ngai kubli Christmas busuk bakmen ya phi kinong page ya kan ya news bat khamtam ka ya ki paiba jong ko muslim ko si jong ba ka Christmas ka busuk ko kemen ya phi bat mentasa ketukan nasi saya yo ya senam tumai uba ngai ka jingkat ku kerja pi ba haus senam tumai senam arar pulai yang periang daga mesin ka ba sokmen bat daga mesin ka ba keluj kenang ba kata ka jing yo senam tumai kan long ka ba la pen keladur ya imlang salang bat ya kalawe jong ki kun ikti jongi na kaliang jonga primsan mo kado kartong jong ka HSPDP na umsing kusumsi na sim ko niya kabu man ay kublay Christmas busuk bakmen ya phi ki nong song jong ka umsing kusumsi bat jong ka jelahi barakawi